Nakamtaki video hakeleng ka pertai. Subscribe yu upalat napang. But like share ya ki video jong kaneka channel. Hello bro ki baju kersan bahaya ki video ke jonga nak kapor. Ten ningko ge ngas ngawana ki play pi baro ki parok ki bala kersan ya ki video ke jonga. Bade kaneka YouTube channel ka jonga. Ngai play ru ikto hibru ki baju persa bahaya ki video ke jonga. Bat kunjuru ngai play ya pi baro ki parlo ki bapet ya kaneka video. Te hakane ka video ngakwa ban keren sepang kato ka jing krong khajana ben ya utu driver jo ka truk ki tengah hapur ya boleh ki krong khajana ben hadu san aja boleh lada dom ki receipt ki basai hoy ki receipt ki basai ru habang apet ya ki news hakato ka jingmi utu dekhot jong ka hito kli ya ki receipt nrei nakaliang jong tu nong trei jong ka forest gate uklem ai ki receipt tel rang ni pet ya ka to ka khubor ngi ui ba kalong ka jing pen ini ke ba shakhe I kumba jan ya kuru para bro te kato baro kalong ka jing bakla trekam jong ka KSADC boleh shu krong khajana claim ki receipt ki babiang claim ki proof ki babiang haba utu khot jong ka hitu pan ya ka proof utu nong tre jong ka forest gate u claim pen I ya ka proof bat ngi I hakat to ka video ba uklem phong tangga uniform bro hato kita ki nong trei sorka kim dan kam se ban phong ya ka uniform kam tam kito ki ba apa pahra kito ki ba krong khajana hi ki de ban phong ken ya ka uniform khanang ba pin I khanang ban pin I ba phide ki nong trei jong ka forest gate balai tangga uniform ru klem phong Shano jau officer uba depet ya ka toka forest gate klem EU officer te nakalinga jonga nga penrem ya ka toka jingle gen namar klem ki proof ki babiang te chulet krong khajana ben ye ki pajba ki bakama jakpo te bapli kadno gen kalong kajing isne shu bela bapli let krong ben hadu san hajar ani san hajar te labun bahagen san hajar tingkat te let krong ben bapli te nakaling ka jonga penrem ya kato ka jingle jong ka KSADC boleh ka bu kum kato ka rukom krong khajana nakaling ka jonga ngakwa ya ka isi batmai jong ka KSADC menta ba devan penpet no wood sepang kato karukom krong khajana umdai gen ban krong khajana ben hadu kato bat sakaweru devan phapong uniform ya kinong tre ki balum khajana klem kino ki identity klem ki identity kumno pinshu let krong khajana dadai kumangale wan krong khajana klem ki identity babiang em ngam ai batlada kalong ban ya penibor metro nakalen ka jonga ngam shifting re haba phim phong uniform de ngaken bet ba phidei ki riu tu gen shu let pan pisa ya ki pat ba bapli tangka uniform phim phong kalong pen kulmar kan ya ki pat ba lada dai ki niki pat ba ki ba perkhat jeleu le kin khen met ba phide ki nong tu phide ki seng le no gen sule dawa pisa ya ki pat ba bapli deban phong ki uniform nakaliang ka jonga ngakan tu deban phong bet ki uniform khnang ba pin sisa ba phide kita ki nong trei lum khajana jong ka KSADC
shu lek krong khajana tang ka uniform ru klam don tang ka identity ru omyu ire deban dang ken kinja ID kam tam ka uniform hi deban phong be ka uniform nrei te nakaliang ka jongi pajba ngim chani re la phi phong janjing gum to ngin khen bet ba phi de ki nong to nakaliang ka jonga ngakan tu ya ka isi batmai jong ka KSDC sebhaban penbet no ya kini ki kendrum kendram sebhaban phap phong uniform ya kito ki nong tre ki ba lum khajana khnang ba tin pensya ba kide ki nong tre jong ka KSDC nrete ka pen kulmar kan ki pajba basa kaweru deban penbet kato karkum krong khajana harusan hajar kate kam idere deban yat katkum ki jat kam ke hadu san hajar ringka sipho borni uranga san hajar ringka krong khajana te kalong re kumba leben hadu san hajar ringka ani aso cerke karkum krong khajana hajaka ba kin im jakpo kito ki driver ki nombela hajaka ba kin im jakpo kin yap tangan penban ke krong khajana da kador bahe te lada phi krong khajana kulmar klem ki proof ki babiang em raya kendu bat ki breu ki ba satar ki breu ki ba erang kin pen ini be kin pen ini bat kan penlong ru ya ka jinga kurup bat ka jing ya umsnam ka jinga syok ya da habang apek ya ka to kubuar ngala ima ba ndai don bok ba ki syua pen im tangkani ndai ki klem ya kurup na de ba ki ya kurup to angute lai ma ba takadau kalong ka jing mensauru ya kito ki nong tre jong ka KSDC lada kim phong uniform lada kim penbiang ya ka identity lada kim penbiang ya ki proof namar ba ki pajba lada ya kendu bat ki breu ki ba irang ki ba satarem ki mabre kin yang yale kin yak ruwet be takadau sebhaban penbet ya kini ki kendum kendram khnang ba ki nong tre jong ka KSDC ru kin yo jing singan bat ki pajba ru kin yo ya ka jingkun sisa kin sai khnang makanam don kano ka jerwat ka kendum kendram ngakarpat jaka isi batmai jong ka KSDC balayalam da ka VP sebhaban penbet no udwut ya kane ka kendrum kendram syapang kane ka jing krong khajana namar ba ka receipt ru ladanga pek ya kato ka khubar menen kan ngam yu ire ya ka receipt ru nakalian uto seng hito pan ya ka receipt nrei uto nong tre jong ka forest gate pat uklem pen i ya ka receipt haka jinsha lara day utau nong tre jong ka KSDC deban don ken ki receipt ru krang khajana katno bat mano bapha deban pen shisha bet haka receipt ke tangka receipt ru claim don te kumno kalong ka proof lane ka jing shisha deban don ka receipt ru takadao ngakan tu ya kan ka isi batmai jongka KSDC balayalam da ka VPP sengap haban penbet ya kan ka kendrum kendram khnang ba
kanam don ka jinga kulma khnang ba ki kam ki jam kin yai bek che runti te na kaleng ka jonga ya ka to ka jingja habang yu i ken ba sya krong khajana ben utu driver truck kha puriang sya krong ben hadu san hajar tingka na kaleng ka jonga nga penrem ya ka to ka jingle namar klem don ki proof ki ba pensisya bat uto nong tre jo ka ki di siru u klem pen i ya ka identity jo u klem phong ya ka uniform jo hakin sya de ban phong ka uniform tengah penrem ya ka to ka jingle na kadin ka jonga nga haban kren ya kani namar nga don ya ka hok bangan kren bat penpau omdai banga kenthok kulma renga pen i ya ka benta kepada ben pen i namar ka to te kam long ka ba bha ka to ka jingle ken kam long ka ba bha te na kaleng ka jonga nga kwa ban pensai ka ni namar ba ngadon ya ka hok ban kren bat penpau ya ki jingsngo ki jonga te katkum ka artikel 19(1)A jong ka constitution jong ka India ru hapo kane ka reason sha patba ka demokrasi ngidon ya ka right to freedom of speech and expression takadaw ngadon kaman pen i ban penpau ya ka to ka jingle jong utu nong tre ka KTDC balai shu lek krong khajana klem proof ki babiang haka jingsha de bandon ki pro don bok ba kam don kata ka jingnya mensau ka jingnya syok ya dat hapreng tu khot jong ka hito badu tu nong tre jong ka forest gate la don ka jingnya syok ya dat ka jingnya usnam de kala long ken ka pen susi yang ni ki pat ba jong ka brief nyotrap haka jingsha ka jingle jong uto seng hito ule ka badai ke haba la shu krong khajana kulmar de la shu krong khajana ben klem ki proof ki babia ngayaro yu tu khot jong ka seng hito te perlop tang kine ki jingkren ki jingpensai ki jonga hakane ka por sengop habannya like bat share kan ka video bat saya subscribe lara pitang tmai hakane ka channel khnang bangan yo ban penmi susu yaki ve video bat ngan nang yai pensai bat ngan nang yai pen i bet lara don kino ki jingle reclaw ki jingle arsap ki jingle bomday na kaleng ka jonga ngan yai pensai bet namar ba omdei ba nga kenthok kulmar nga kren si kren sang nga tim sang nga kren snew nga berngam yano ndrei nga kren nga pen i beje ki jingsha bat nga yat katkum ka constitution jong ka India te kule chibun kule shajarnu ba fila peche ka video ngin saya siam biang haki we bat ki video kule chibun